Kani kedai ke All India Radio Shillong kubur ban Police P di Ibadahun Ramdi. Kimat bakongsan jong ke kubur. An sepen benai ke rai menta kesni nak benta ki artli ki constituency ki balada ban penlong ya ke election sitting samai ya ke art pulai tarik menta ubenai. Kari berok kawai ke dan rengkat bat kejela Kerala ong menteri rang bakdo kari Narendra Modi. Bat hak Asian Games ke Himadas nak kejela Assam kala job ya kata kemarupa ke jingmare saus pak meter. Kari India kala yok kur lai pulai teli kita kema bat kadan hak kerdan ke bakhandai. Ki kubur babnya. Menta kasngi an sepen benai ke rajung ki artli ki constituency ki balada ban penlong ya ke election sitting samai ke balalong South Tura bat Ranikor hak ar pulai tarik menta ubenai. Habaya keren bat kilat patai kubur hinen kesngi menteri rangba ke jela ukonrat ki sangma ulapan pau ke jing snudon jingkerman bakaseng National People's Party NPP kan sayo ke jingjab habaro artli ki constituency. Ukonrat sangma ulalong ukartong nakasau tura ubala shimsmai kum menteri rangba hau benai leber unha bansha jiet kum unang mikmat syakaying darbar tau an ke jela penpenne ya ke syuki jong u kat baharani korpat lah ban penlong ya ke election hadin ke jing inok kam bat jing her syuki jong unang yelam kaseng Congress Martin M Dangu udango ubala penyeso no bat kaseng NPP ulakerman ba unjob yang narani kor ha kene ke kenti. Menteri rangba do kari Narendra Modi ulapan pawe ke jing smukhya halor ke jing syakta jong ki brio ke jela Kerala bat kiwei ki jaka na ke jing shleum bat dro bakari barok kawei ke dan rengkat bat ki hak bakum keni ke por hak jing kren jong ke program man ki bat jong ke All India Radio hak sin ke basau punyau hinen kesngi umodi ula ong ba unget scam ba ke jing shlo jong ki brio ke jela Kerala kan pin ki biang ya ke jela sa shisin. Umodi ula ong ru bakatanat ba ai jingarap ban telakam ki bor ba penjular jong kamaryang kilai lekat bala ban yaram bat ula banjur ru badai ban penmi no yak ki bet bathamai ling ba ka jing start ka jok menta ha ka baya dei bat ki jing tei ki bam kta ik jing long jing man kamaryang bat ka jing bam penmi yak jing penjebo bakin long kimat bakongsan ha ka jing rakhe ka sngi engineers de ka ban salong hau banai banwan. Menteri yang badu kari ulapan pauru ke jing sau kemen baka darbar liur ke bakhat do jong kayang darbar tau an kari kalalong ke basaiso. Umodi ula ong ru ba ya bala pelat ya bonteli ki bel ki badan kam hakati ke darbar liur ki ba aji mentoy ki samla ba ki jaj bendre ki bakam saadien. Ulat bathamma jong ke jela Meghalaya utata gata roy ula banjur halor ke jing penbhai ki rukom penyat kali ha Shillong khnang banla ban pendunai ke jing e jong ki pat ba ha ka bayade ba ke jing dheng kali ha kanong ba ula ong ru ba kalong ke badan kam ban penklan ya ke rukom penyat kali ha Shillong namar ba kanong ba Shillong ka don ha ki jaka balong lum bat ru namar ba omla ban le ya ke jing penhe iki surok ne ban shnai ki jing king flyover utata gatha roy ula ong bayak ula ong ya kami hadin ke jing shim smai jong u kum ulat bathamai jong ka jela. Lapan bam smai Ganga Prasad hinin kesni kum ulat bathamai jong ka jela Sikkim da ka acting chief justice jong ka Sikkim High Court ka Minakshi M Rai Hani Raj Bhavan Gangtok. Menteri rangba ka jela Sikkim upawan chamling bat kiwe ki he sarkar kilai don lang hakate ke jingelang. Ganga Prasad ula dep ban long kum unong mi khmat syakayeng darbar tau an ke jela Bihar bat ru kum unong yelam kalyang Prasad na kaseng BJP ha ka jela Bihar. Ganga Prasad ula shimti ya kasyuki na u Srinivas Patil kum ulat bakhanre jong ka jela Sikkim. Kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Badminton niya sngap halor ka Asian Games ka bakhat pra ka balalong ha kari Indonesia. Kari India henen kesni kalayo artali kita kema rupa haka equestrian haka sni ke bapra jong kate ke lempong yele kai. Ufawat Mirza ulawan baar haka jinge mare bapara marway bat kumju haka jing mare kanhuin bakantup ya ufawat Jitendra Singh u Ashish Malik bat Rakesh Kumar kalayo biang ya kekerdan ka baar. Ka India hadu kan ya kekanti kalayo khur hadu lai pulai teli kita kema nyau teli kita kema ksiar khandai teli kita kema rupa bat khanyu teli kita kema rnong bat minta ka India kadan haka kerdan ka bakhandai. Haka badminton ka Saina Nehwal kalala ban pendam ya karat chanok intanan jong ka Thailand da arpuwei khatpra arpuwei khanru bat yo rung shaka semi final. Haka archery ki kan huan nakari kan thai bat shinrang kilayo rung shaka final hadin ka jingjop persha ya ka Taipei.
haka jing yakura ka Sergio Baladevi menta kaladan haka quarter final katba haka jing mere Kahima Das ka badang Shulong Shen kanong India ka baningkong banjob yakata kamaksiar haka World Junior Championship kala job yakata kamarupa haka jing mere pasaw spa meter hapo sampo pon nyup kandai second. Ka sarkar pedeng henen kesngi kala khot yaki tanat baper jong ka sarkar pedeng bat ki sarkar jalla bat kiwei ki tanat bakin thap kerteng na ka benta ka sin ka bandengkong jong ka jing ai khusnam jong ka National Corporate Social Responsibility CSR Awards hashwa ka lai tarik unai lur haka kerwa ka tanat Corporate Affairs jong ka sarkar pedeng kala ong bakate ka kenhun kala banjit tang ki shipotali ki kerteng habaro ki thup jong ki khusnam la ong ro ba ki don arpo tali ki khusnam na ka benta ka National CSR Awards hapo jong ki lai tali ki thum ki benta jong ka te ki khusnam kin thup ya ka excellence in CSR in challenging circumstances but ka CSR in national priority schemes kawai ka khusnam na ka benta ka thup ka baar but tali ki khusnam na ka benta ka thup ka balai la penmang na ka benta ki company ki barit but ki bapedeng Nalor ki tanat sarkar ki weipat ki themmei ki bala banthap kerteng ki long ka Institute of Company Secretaries of India ICSI ka Institute of Chartered Accountants of India ICAI ka Institute of Cost and Management Accountants of India ICMAI bat kiwei kan thup ro ya ki kan hun shimet kila ban pha ki kerteng jongki hak jilla Tripura Lalit ban pengam yo dupai jong Menteri Rang Badu Barem Kari u Atal Bihari Vajpayee henen kesngi hakiwa ki badan hapo ke jella. Hakan ba agar tala yo te dupai la pengam hakawa haura. Ya ukyo dupai lara hakajingyat pat ba Narabindra Satarba Shiki Bhawan bat lalit pengam pat hakawa haura. Menteri Rang Ba ke jella u Biplab Kumar Dev Menteri Ketanat Puli Putih Uratan Lal Nath, Menteri Ketkot Kakhya Sudip Roy Barman bat kiwei kinong yalam jong kaseng BJP kilai don rengkat hakate ke jingyat pat ba. Lapan ngam ro pe hakiwei pat ki district jong ka jalla hakiwa ki badan hakite ki district. Menteri Ketanat Industri ke Jella Assam Uchandra Mohan Putawari hakasmi satjan ula ong ba ansapelat ya ka jingela pat ba halor ka jingpen pau perthe ya uslasha balashna ya ka Jella ubadan ya ka kerteng Assam ti shakiyo hakaleng ke perthe banang pen bhashu shu ya ka jingbang jong u habaya kren bat kilat pathai ku bor hadin ke jingelang bat kinong penya jong ki karkhana shna slasha upatawari ula ong ba ki karkhana shna slasha ki kenhun kinong rep slasha kilayawan ban ut ikijing jongki shau halor kijing don kam bayade bat ki karkhana shna slasha jongki hakabaya de bat katei ka sarkar jilla kala dat ban thaw ka committee ka ban trei halor ban kintiu ya u Assam ti bat ban shnai ka shap jong tei uslasha bat kumju ru ban penya ya u hakaleng ka perthei hashwa ban penkut ya ka khubor sashi sien kimat bakongsan Ansapan banay ka rai menta ka sngi na ka benta ki artali ki constituency ki peladap penlong ya ka election sitting samoy hak ar pulai terik menta ubanay. Kari baro kawai ka don ringkat bat ka jela Kerala ong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi. Bat haka Asian Games ka Hima Das na ka jela Assam kala job ya kata kemar rupa haka jing mare bas saus pak meter. Kari India kala yok kur lai pulai teli kita kema bat kala dan haka kerdan ka bakandai. Kato mila poish ka bakut jong ka kubor ka Balawan Shipi na ka All India Radio Shillong mentang ini so anabat ka Delhi Station na ka benta ka kubor.